Khubor kaba lyngkot ha kane ka por ka long na ki kitab u Isaïah ka lynnong kaba 40, ka dkhot kaba 31, kaba ong kumne: Hynrei kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor, kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni, kin mareh bad kin ym sngewthait, kin ïaid bad kin ym sngewlwait. Kata ka dei ka ktien pyntngen ka jong U Blei ïa ka Seion da u Isaïah. Kane ka dei ka jingpyntngen ka jong U Mynsiem jong U Blei ha kita kiba ap khmih ïa U Trai. Ka dei kata ka por ha kaba ki briew ka jong U Blei ki la thait ki ban ap ïa U Trai. Ïa kata ka jingpynkhiah, ïa ka jingpynphai pat, ïa ka jingkhroh ïeit ka jong U Blei ïa la ka jong ki briew. Bad haba ki briew ki ap, bad ki ïai ap ïa kaba ïashem bad U Trai, U Blei u kren da kane ka ktien. U la ïohi ïa ka jingthait, u la ïohi ïa ka jinglwait jong ki briew ban ap ïa u. Bad U Blei u kren pyntngen ïa ka Seion, ki briew ka jong U Blei. Ha kane ka por namar kata ngi long kata ka jaitbynriew kaba la jied U Trai. Ngi long ki briew ka jong U Blei kaba la thied ei ïa ngi da ka dor ka snam U Trai. Bad namar kata U Jisu u khot ïeit ïa ngi, u kren da U Mynsiem jong u lyngba kane ka ktien jong ka jingïathuhlypa, ban pynphai pat ïa nga bad ïa phi ruh sha kaba ap khmih ïa ka jingwan pat ka jong U Trai sa shisien, ïa ka jingrong noh ïa kiba la jied ka jong U Trai ban ïai ap ïa kata ka sngi. Bad kane ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor, kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni, kin mareh bad kin ym sngewthait, kin ïaid bad kin ym sngewlwait. Kin khmih sha U Trai, kin ap ïa U Trai. Haba kin khmih bad kin ap ïa U Trai, kin ïoh pynthymmai bor. Ka Baibl hangne ka ong ba kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni. Kumno kin her shajrong kum ki pukni? Lymda dei kata ka thapniang ba kynja mynsiem. Hangne U Trai u kren shaphang kata ka thapniang kaba kynja mynsiem. Hooid, nga bad phi ngim don thapniang, kum ki briew ngim don thapniang. Ngi don tang ki kti ba ngim lah ban her shatei shasuiñ kum ki pukni. Hynrei ka dei ka thapniang ba kynja mynsiem. Ka ktien jong U Blei ka ong shai, Malaki ka lynnong ba 4, dkhot kaba 2 ka ong, hynrei ha phi kiba sheptieng ïa ka kyrteng ka jong nga, ong U Trai, kan mih ka sngi ka hok bad ka jingpynkhiah ha ki thapniang jong ka. Sngap, kan mih kata ka jingpynkhiah ryngkat bad ha ki thapniang ka jong U Trai. Te ka kren shaphang kynja mynsiem, U Blei u don ki thapniang ka jingpynkhiah. U Jisu u long kata ka sngi ka hok, u sngi ka hok. Kata ka jingwan ka jong U Trai ka long ka jingwan ha kaba ryngkat ka jingpynkhiah, ka jingpyntngen ïa ka Seion, ka jingpynkmen ïa ka mynsiem kaba ïai ap. Ai ba nga bad phi ruh ngin ïai ap ïa U Trai, ngin ïai ap khmih ïa u. Namar kita kiba ap khmih ïa U Trai kin ïoh pynthymmai bor. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh, bad phin ïoh mih shabar, bad phin rynsied kum ki khun masi ba bsa ha ïing, bad phin ïuh roit ïa ki bymman, naba kin long ka dpei hapoh ki sla jat jong phi. Ha kata ka sngi ba nga leh ïa kane, ong U Trai ki paid, ryngkat ka thapniang ka jingpynkhiah na ka bynta kita kiba ap khmih ïa U Trai. Ka Baibl ka ong hangne, dkhot kaba 30, Isaïah 40 dkhot 30 ka ong, wat ki samla kin sngewlwait bad kin sngewthait, bad ki rang samla kin kyllon koit. Haba ngi peit ki samla, i kumba kim ju thait, i kumba kim ju lwait, i kumba ki long kiba don bor, i kumba ki long kiba khlaiñ bor. Hynrei ka Baibl ka ong hangne, wat ki samla kin sngewthait bad kin sngewlwait, bad ki rang samla kiba bhabriew, ki rang samla kiba itynnad, kiba i kumba ki long kiba khlaiñ bor, kin kyllon koit, ong ka ktien ka jong U Trai. Ong U Blei, kin kyllon koit. Hynrei kita kiba ap khmih U Trai kein kin ïoh pynthymmai bor. O ki samla, namar kata ha kane ka ri ka dong ka jong ngi, to ngin long ki samla kiba kynja mynsiem, phai sha U Blei, aiti sha U Trai, namar kawei ka sngi ngin duh bor, ha kawei ka sngi ngin kyllon koit. Ka ktien jong U Blei ka ong hangne, dkhot kaba 29, u ai ka bor ha kiba sngewlwait, bad ha u bym don bor u pynroi ka bor. Haba nga bad phi ngi ap, ïai ap, ïai ap bad U Trai, ïai ap ha ka jingduwai, ïai ap ha ka jingpule Baibl, ïai ap khmih ka jingwan U Trai, bad ïai ap khmih ruh ha ka jingrwai bad ka jingmane, ka jingshakri U Trai. Don ka por ba ngi lah ban sngew long kiba lwait. U Trai u ong, ngan ai bor ha kita kiba sngewlwait, un ai ka bor. Haba nga bad phi ngi tlot bor, haba ngi sngew ba ngim don shuh ka bor, U Trai un pynroi ïa kata ka bor. Namar ka Baibl hangne ka kren shai, u ai ka bor ha kiba sngewlwait. Ha don hapdeng jong nga bad jong phi kiba sdang ban sngewlwait, to khmih sha kane ka ktien U Trai. U Trai u kular, u ong ha nga bad ha phi ba un ai bor ha kita kiba sngewlwait, un ai ka bor. Bad ha uta u bym don bor shuh, lada don hapdeng jong nga bad jong phi kiba ap, ba sngew kumba ngim don bor shuh, U Trai u ong hangne ba ha uta u bym don bor un pynroi ka bor. Ha u bym don shuh ka bor khyndiat ruh, kam sah shuh bad nga bad phi, U Trai un pynroi ïa kata ka bor. Kaei kata ka bor? Kata ka bor ka dei ka ktien ka jong U Trai, ka bor kaba na U Blei, ka bor U Mynsiem Bakhuid, ïa kaban ai pat ha kita kiba ap khmih ïa U Trai. Kumta keiñ hangne ka ktien ka jong U Trai ka ong, hynrei kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor. U ong nga bad phi, ai ba ngi ïai ap khmih sha U Trai, namar ngin long kiba la pynthymmai bor tad haduh kata ka sngi ka jingwan-i ka jong U Trai. Bad ba ngin ïoh ban her da ki thapniang, o, shatei shasuiñ kum ki pukni, pyrkhat ïa kata ka por, ka sngi ka jingwan-i U Trai, ba nga bad phi ngin her la ki thapniang shatei shasuiñ. Sha kum ki pukni ngin her ïa kaba ïashem bad U Trai hangtei suiñ. Bad kat ngi nang im ha kane ka pyrthei ruh, ngin long kum kiba don thapniang ha kaba kynja mynsiem, ba ngi lah ban ïaher, ba ngi lah ban ïajngi lang bad U Trai ha kata ka jingsngew khlaiñ ka bor ka jong U Trai. Bad kane ka bor kaba U Trai u ai kam dei tang ha kaba ha ka mynsiem. Ka met jong nga bad jong phi ruh kan long khlaiñ. Ka met jong nga bad jong phi ruh kan long sngewthait, kan ym sngewthait, kan ym sngewlwait. Ha kata ka jingjrem, ka jingthait, ka jingud jong ka met, hangta ruh ka don ka bor ban pynkhlaiñ ïa nga bad phi. Bad ngi sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai haba ngi ap khmih ïa U Trai. To long barabor kiba ap khmih, kane ka dei ka ktien jong ka jingpyntngen ïa ka Seion, ka dei ka jingpyntngen ïa u paidlang U Trai, ka jingpyntngen ïa nga bad phi iwei pa iwei, kiba ap khmih ïa U Trai, kiba ïa ap lano U Trai men wan. Ai ba kane ka sngi kan kut noh, kane ka miet kan wan, ba kane ka miet kan wan, lashai kan wan biang ka sngi. Hynrei ngin ap khmih ïa ka jingwan ka jong U Trai. Bad kumta keiñ kiba ap khmih ïa U Trai kin ïoh pynthymmai bor. U Blei un pynthymmai bor ïa nga bad ïa phi. U Blei un da pynthymmai bor ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka ktien. U Blei un da pynthymmai bor ïa iwei pa iwei ki mynsiem kaba kordor, kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ai ba phi long kiba la pynthymmai bor da kane ka bor ka ktien ka jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un tyngshaiñ ka khmat ka jong u ha phi. Ai ba phin ïoh ban rest bad U Trai ha kane ka khyllipmat. U Blei un kyrkhu namar ka burom ka jong U Trai. Kane ka ktien phareng ka ong, "Those who hope in the Lord will renew their strength." Ai ba phi ngin long kiba la shah renew noh, lade shah pynlong kaba thymmai ha ka strength lane ka bor ka jong U Trai. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Don kano kano ka jingdonkam phi lah ban ïa duwai lem bad ngi, phi lah ban phone. Ngi lah ban ïa duwai, ngi lah ban ïa syllok, ban ïa tei bad phi. U Blei ka burom un long lem bad phi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen and amen.